Kum kajing persyang ban khanglan ikijing le bom dan jingkit kli bat kajing berat jabo pathar de kiriu pat ba ka Village Defense Party VDP jongkas nong Quinain nongla Dawri Boy District kelapan mi ya kajing maham ke bating persya ya kinu ki ba penjabo ya kawa umran ka bahap hapo uput usam jong ka nikashnong shwa ban penmi ya ka nikajing maham kidikhat jong ka VDP hapo kajing alam jong President uba Lancius CMD kila penong ka jingle jurip ya kalenter jong ka ba umran hapo uput usam jong ka shnong hakaba klalap ya ka jingjabo ka bershir khai bat ka jingbret nyut pathar hapo kanikawa haba kren shakilat pathai kubor uba Lancius ulapan pau ba kanika benta jong ka wa umran ka ba hapo Quinain nongla daw kade ka jaka ka ba pau khmat bha bat ka ba ki pai ba ki juwan jungok kai Henry ki babun ki nongwan shangkai kim dan satya ya ka jinggit kli hakaba kila berat pathari ki jabo jaban bat ki bilor kian hakarukom kabam itenan ulapan pau syuk bakila yok ru ya ki jingtep halor ka jingdon jinggi kattu ka niki beriu ki ba pendan kam da ki dawai hapo ka nikawa kabalam shaka jingyap jinggi dok kha dok penan babun jan hadien kani ka jingjurem ka VDP klabu da ki jingmaham bating kabakin tui ki pai ba bakin kyar na kaba penjabo ya kani kawa bat ban le ki no ki kam ki bam ya ham kham tam ga jing pendan kami ki kenja jingber hapo kani kawa na kalyang ka dor bars nong haringkat ke VDP kila maham bakin le da kabating la da kilap ya ki no ki ba pen khen ya ki ni ki jing betha Hakani kasngi ngi nakaliang ka VDP jongsnong Quinain nong lodo ringkat baru ki members kilong kemi mo baki member juga senang jongi habede naka VDP ngilami menta kasngi banwan hakani ke jaka da ka mesim ke ba sungukia ba manla kapor nakaliang jongi sheiwan duty hang ni meski menit teng wat hakisi singi blade mo si sande ngi sheiwan duty hakini ke jaka kay ke ba susi kalong ba nakaliang jongi ngilabu alaisin ke signboard hangte halor ngilashna ke signboard ngilawa andai kat bang kita shna signboard ke signboard kidangja te nakaliang jongi ngiban se menta kasngi hapan mi hakani ke jaka ngi hapan bena pai ba lengba ilat pathai kubor namar ba ka ke baja hakini ke jaka kalong ba kibun ki parlok nosos dong jong kadong kathan jongi kini ki area jongi mo ki pelong ikani ke jaka kum ke jaka bakin le sungba baniwan yadi yabam anda kilaiwan bani di yabam kilai buat kisdang sebani ka kam bani khalai ya timsi timsang te nakaliang ka jongi ngi penpau bangi smusi habangi lap kum kita ki paiba ki bawan hakani ke jaka ban sim kabu haki kam snil te nakaliang jongi kasnong Quinain hi barawai nila sim ya kani ka kenti ka menta banwan ban pen bana paiba ba lada nang ni syakman ngidang lap ya kinu ki bawan bandi kiat ban khalai bani timsi timsang lani ban lek nenu ki kam claim akor ngi nakaliang kasnong nakaliang ki VDP jongi snong Quinain ngin le dak batenge bat ngin kem yaki dak bat ngin penstam katkum ka snong ka jongi te kinu ki balai I kani ka khubor menta kasngi subha ban simkia bat wat namong su kum haki por gladem endang ilayo bat phiang ba gim don jitip ngim tip te nani syakman halor bang ilabu signboard ngila sya penja tenggim ban se ban mi ban pen banano lengba ki news khanang ba phini I pai ba ki bawan hakani ke jaka subha simkia bat onom le kamkai ya kade ke ba ngi ngila maham epi te bat nakaliang ka jongi mata kasngi ngilayo ban mi bani le syakini kiwa ki badon hakaput ha baru sodong jong kani kasnong jongi da ka ba ngilalet ban maham ba ngimbet ya kinu ki brio ki ba berdawai kawang bom khangjar lane le kinu ki kam ban pendu ban pensniu ya ki do wa do te nakaliang ka jongi ki VDP jong snong Quinain ngi maham tenge ya kinu ki ba peniap dosmon ni ki do wa balada ngilap ya ki ngin penstom katkum ka ansnong ka jongi subha simkiai kani bat phimdei ban le sting lane le kamkai ya ke ba nakaliang jongi ngi lakhang pasha ip te nakaliang ka jongi ngim khang ni ki pai ba ki ba juan ban penong kami ni kawa ban sajan phila ban wan ban sajan ban sum ban sai phila ban khwai henrei
nakaliang jungi ka ega ba ngi khang tasya kalang bai na ka manta ba pin jabo kam tam ni ka pentor han kat kini ka jaka mo ki ma pau jing susi namar ba ka jing khang jungi hi ka de bai ba ngimsya ban ni dikiat ban khalai ban timsi timsang ban lek nu ki kam kan makor de nakaliang jungi tang kata hi ba sai sin ka kwa ban oi pi ba ngim khang hi pi ba pinwan na ka manta ban sai jan ban sum ban sai phila ban wan hak no ko por na ka kam da habai de ki kam na kam ta ka ba ha hakim lang salang de tang ni ketien despot nga kum nakaliang ngi try chaka ngi sya hi ban sa jan mo ban yuwan sungkai tang balong sngobha burom lem ke ngi try chaka ngi imja na ka ne ka pentor ki briu na way pat ki syuan penjabo penjaban ki pentor te long ngi doni ken ka jing iu mo ban ye berat patar ki bilor ki ki pastik ngi sya hi ban yuwan sa jan yuwan kai tang balong ta kan mo ibu rom lem ngi